Shai and Song, to Black from Exam Matric, Nakabantai Switirani, but the precious Nobri, and Don Brenka, Ching Sugar Sign, she is Sem, Juru, Nakabantai, the Sem to Mary, Daris Walam, the Father Sujai, I can Don the World, eating, Liang Jim, Jim, Glen, is your sign of the left, Pahaying Sem. Bakhuid, Mabang South Park, Light Park, Sapula. Light Park, Sapula. Tengok pa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lem bad kajing selok jong amen sem Bakhuid. Kindan rengkat bad pi baro. Jajar halaga jong kedanut sacisen ngi ai kungu kadam ngi ai kajing ro ngi ai kajing ublay bad kuboram kanam haublay try kanrad. Ubal ai ngi kana kejengem ubal ai ngi kana kejenget lengba kana kejenget ula khot ngi banwan ban yang khma jungu ha kana ke step ublei bala ri bala sumar ublei bala pendap bala penbiang ublei bala ai ngi baro kejeng dan kam ki bangi dan kam ha kejeng em kum ki breu bat kum ki khon kejeng uhi daga jingait hakma jungu ko hanmen ko para barga jing shania hagabo jung kajing mapop jungu token ngin pen khoj ngin pen suba ya lagi jong ki pop ki sang ki bangila le namar ngi tip haman kapor lan haman kasin ke bangi wan ban trua ya ki jing trua jungi abang iwan ban bu ya lagi jong ki jing kwa ki jing trang ki jing angnut ki jungi hakma jungu un pediang ya kita baro tang lada mangama pi ngilong kita ki brug bakloi bat pen khoj bat pen bej yala ke jong ke jing em den mat ka daw ha kana step to ken ngin pen khoj yala ke jong ki pop ki sang yala ke jong ki lat ki let da ka ba ngi dem ngungon hakmat jung u da ke jing snoret bangi pediang yala ke jong ki jing tlot breu yala ke jong du ki jing duna bat ki pop ki bang la le ai bo try inside ai bo try pen khoj par ya baro kine ki jing snu breu ki jungi kham tame ki tu ka bayalam yangi kham jungai no u bat ki bakhang lat yangi bangi la ban trua ya ki da ki jing trua jungi da ki jing khoj danut da ki jing khoj chong kamen sem den mat ka daw to ken menta ngin phai ka khmat ki jungi shaw blei ba un map ki pop jungi un sat ki pop jungi lengba ka jing duai jungi ba ro lang nga phla how blei badan bor ba ro badapi ko hanmen ko para bangala le pop shibun ekten dagi kam dagi jing lek let dagi jing le palat junga dagi jing le palat junga dagi jing le palat bakraw e junga namar kata ngakarpat ya kamaria bukhoj kabaya sa kathei soti
ya ke angel berkirukut badapi kohanmen kopara banduai nak bentai chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unisne yengi mandalama bigi pop chungi unyalam yengi sha kaching bom chukut amen Isne yangi try can rat ko isne yangi Christo map ko Christo rap ko no benem yangi try can rat ko isne yangi try can rat ko isne yangi Christo map ko Christo rap ko nong penem jangi penem yangi Dog ngin ya duai nginang yai peteng banduai ya gijing temu ke bangi labu akmad utrai habang sedang ya kena kemas ke Bakhuid nginang yai duai na ke benta ki bapang ke besitam nginang yai duai na ke benta gijing kelagi bamut jong kinong pop berkum juru na ke benta jungi iwe piwe ki besimenta ha kena kemas ke Bakhuid ai botrai unia rap yengi kam tame bangila banle ya kamon jungu ha kena ke Sngi kerpang bangila ban pendam hok ya kanu ke kam ke bang yisimti ha ke jing ke jungi Koblei me balaong ba mesa ha ke danot ki banget bad ki basida to ai ba da ke jing ba jing jong me ngilong kita ki paj ha ki ba mes yo ba ban shong ban sa daw trai jing Jesus Christ kon jong me ubeyemat basun sha rengkat bad me ha ke jing long ko wei jong men sim Bakhuid ublay junam la junam amen Kaching puli nai kitab Genesis kalnong ka basaw kut khot ka bai bai ter du khatsan bat arpusan u adam ulaya poi bat ka im ka tanga chungu bat kalapun bat kalakha ya ukhon ka ong kalapun bat kalakha ya ukhon ya ukan ka ong ngalayo ya ukhon da ka chinga rap utrai nang tapat kalakha sayo abel upara chungu u abel ulalong unong aplang brot pat ukan unong rep langkha hadin katu kanipor ukan ulawan ra ka chingterwa hautrai da kiso na ka khandeu pat u abel pat ulawan ra da kiso da ki khon Nyngkong ka kanhon lang brot chungu rengkat bat ka khleng chongki utrai ulas ngobha ya abel pat ya ka chingterwa chungu Henry ya ukan pat ya ka chingterwa chungu ngobha setia kumta ukan ula bitar lep pat ka khamat chungu ka lalip rong utrai ula ong ha ukan balai ken pi bitar pat balai ka khamat chung pi ka lalip rong lada pilale bha hatu en ampadiang ya pi bat lada phim le bha pan ka pop ka ap kliau ha jingkhang ka chingkhreu chongka ka de ya pi tang ba phi dei ban senshar ya ka ukan ula ong ha abel upara chungu yangin ya le shalangkha batha ba kila don halingkha ukan ula ying persha yo para chungu u abel padula penyap ya u ti utrai ula ong ha ukan hangno u abel upara chungpi ula ong ngamtip dei mangamo unu sumar upara chunga ti utrai ula ong pilale ayu kasur jongkasnam upara chungpi ka ot shanga naga khandeu mentala tim ya pi naga khandeu kabala ang yala kashintur pangoj yakasnam upara chungpi naga kti chungpi enda phirep yaga khandeu kanam ka anshu ban aiso ya pi pin salong uno petbir pat uno shang sakama haga khandeu ukan ula ong ha utrai kachi penshitom yanga ka khampalat ban ya ka bangalala bansha hakmi milabeno yanga menta ka Sngi nagani khandeu panaga khamat chomi en saburi yanga mangan salong uno petbir pat uno shang sakama ha khandeu
bat kat upalap yanga un sepenyap yanga ti utrai ula ong hau om dei kumta lada uno no penyap yaukan en sa penhir keput halor chong u henyau sya bat utrai ula bo kadak ha ukan yo ba uno un lap yau bat un penyap yau ti u adam ula yapoi biang berlaga tengah bat kalakha yau kon bat kala ai kerteng yau uset namar kala ong ublei ula ai peli hanga da uwei pat ukon ha kajaka chung abel namar ukan ula penyap yau kektin chong trai Samsanko nomor Nyospa Liturgy. Nyospa Liturgy. Ngidrai di pati way ar Nyosra but kadri kadnyo. Utrai dan rengkat bad pi kajing pule na gospel Bakhuid kat kum o Marcos kaburam hame kotrai hakata kapor ki farisi kilawan bad kelas dang banetania baru Jisu kidapan na u ya kadak kashin na beneng bantunju ya u te ula ut jur hala kamansim badula ong balai kane kapateng benreu kawat ya kadak kashin shisha ngong hapi en ai kanu kadak kashin ha kane kapateng benreu bad ula ino yaki bad endau la kiu biang ha kaling ula lech sasilyang kaduriau
cái gospel trong một trai cái chừng như ro yếm có Chris có hành men có para ha utrai Jesus Christ menta cái Sngi cái balang bad utrai hidalade ukhod uwer yang abadepi bangin pusan Shapang laingut ka jinglong jong ki breu ki ba ngiyoi ha ki jingpole bro arngut na ki jingpole ka badangkong bat kumjuro na ka gospel ngila ban i ka kunhun jong ki breu hanre na ka jingpole ka badangkong na kitab Genesis ngila ban pusan bat ban shim hala ka jong ka jing em na arngut ki jinglong ne ki breu ki ba ngiyoi la ne ki ba ngila da pule mentan ka jinglong breu ka banengkong la ne breu banengkong ubangi haban puson ha ka jing em jingi menta ka sngi ka de ka jinglong jong abel ngiyo i u abel u long u khna u babha u long u khna u barublei u long u khna u badan ka jing e yaw blei bat ka jing shania ha blei bat u don kata ka jing it litelan yala de ha u kata ka jing e ka jing u yaw blei kata ka jing shania ka jing u ha blei ka penlong ya u ban terwa ya ki jing terwa ki babahatam bat ki bakan saitam ban ngui i kana ka jing e kana ka jing ai ka jing shania bat ka jing it ka jing u la ne ka jing terwa hok ka jing u blei u sngo baha ya kata badu priang ya ki ne ka jing terwa jong ebel den mata kadau ko han men ko para kebening kong ngi haban keli halade ha to mangama phi habangi don kene ka jing e yo blei habangi li yo pediang ya kene ka jing e nau blei ban nge ya u ban den mata kadau ngi la na em ban it yala de ha u yala ka chong ka jing em yala ka chong ka jing long bat ya ka jing don ka jing em ka jing a ka jing phi lada ngi don shisha ka ta ka jing e bat ka jing e yo blei bat ka jing shani au blei shisha ngi long kita ki bakloi ban it yala ka chong ka jing em bat ban ai kanu ka bau blei udawan nanga ban api habangi it lut yala de hau blei langba kana ka jing e ka jing shania bat ka jing e ka jing e klempe putrai un pediang ya ka e ka bangi terwa hau lada pitrwa ki jing terwa un sapediang lada pitrwa ya ki jing ai ki jing pi ki jing ai ngu ka jing ro ka jing pi utrai pediang utrai un sapediang ya ka e ka ba pibu akma jungu lada ka jing duai ladai ka jing kwa ka jing sang ladai ka jing angnut ka jing pi ladai ka no ka ba pi kwa ban le ka jing em ka jing pi utrai un sapediang bad utrai un san un perlong un penurlong ya kita baro dein mata kadau hato ngilong na em kum u ebel hato ngidon na em kane ka jing long ka jing u ha ka jing em ka jungi ka jing long ka bar ka ba manga ma pi ngi haban pusan mandaka step kadai ka jing long jong ukan ngui iu kwan wa hanman rong ba jung abel udon ka jinget hot udon ka jinget ka jungu hanrei ngi i ba ka jinget bat ka jinget jong ukan kamlong ka ba shidham kamlong ka ba skam bat kamlong ka ba shida haublei dein mata grau ka ne ka jinglong arsap ka jungu ka penlong yu ban terwa ya kita ka jing terwa kiba kentaj kiba mau siam don kam shu kiba mau la shu ban pendon kam halaka jong ke jing em yo le se ko han men ko para manga ma phi bon sen ngi don kane ke jing long jong ukan haba ngi trwa hau trai ngi pet ngi ai ke jing trwa ka ba mangi ngi don kam shu ladei ha ke jing trwa ha ke jing aseng ladei ke jing trwa la ne ke jing kersan jungi ha ke balang ngi ai ke e ke bangim don kamsu ke e ke batam na ngi ai hautrai hanrei ngim don kata ke bang ba ngan ai lut kat ke bangadon hautrai dein mata ke dau trai ha bangi terwa ya ke jing terwa jungi om dei ke bang ong tang ha kapisa ka tengka ke ba pitrwa ha kemanu trai hanrei ke jing duai ru kumju ke jing duai ru kilong ke bakongsan ke jing duai ke junga ke jung pi kilong kita ke jing terwa ke ba mangi ngi ai học ngi haban ai nang kong học trai ka jing nge ka junga ka jung pi ka dei ka ban kong ka bang ngi haban ai học trai
Kajung Shania, Kajunga, Kajungpi, Kalong Banengkong, Kabang Yabanai Hotrai. Then Matagao, Ni Ainem Yakine, Gijing Trajung Hotrai, Dakata Kajing 8 Kabashisha, Dakata Kajing 8 Kabashisha you, but Katakata Jingshania Kabashisha. Lada ngidon kajing arsap habangi terwa ya gijing terwa jungi kohanmen kopara kenmau utrai unom pediang ya gijing terwa jungi. Haba utrai sempediang ya gijing terwa jungi habangi terwa arsap kenmau kapenlong yangi sachisen ban le pop kumbale ukan. Dak ba penshitom dak ba penyap yala para jungu. Ngiru klempep habangi yui utrai pediang ya gijing terwa jung kiwei hanrai siam pediang ya gijing terwa junga klempep ngidon kanai kemensem ban bishni ngidon kemensem ban tuklar ya gijing im jung kiwei ngidon kemensem ban penjot ban penjulor ya gijing im ya gijing long bat kaying kasam jung kiwei den mata kedau ko hanmen ko para kenang bau trai pediang ya gijing terwa junga bat jung pi kenang bau no penur long ya kene gijing terwa jungi to ken ngin don kata kejinget ngin ai kata kejinget ke basisha ngin ai kata kejinget ke basisha ngin ai kata kejingsania ke basisha ke basida how try na ke gospel pan ngi yui ba kine ki farsi ki wan show jisu ki wan pan kita kidak kishin baleken ki pan kidak kishin no try namar ba maki na kong na shabe kumbang yos ngeu na ke gospel kikwa bantenju ya kabor jong jisu namar ba kimdon kata gajing shania lane ka jing pediang bau jisu udai ublai den matak dau kiwan banpan ya kita kidak kisin nau ai kita kidak kisin ba mangingila ban ngej mamedai kon jong blai ba memedai ublai hi bat ngila ban ngej ban pediang ba kine baro mede mele nak banta kaburom gujong blai bat kawan no blai kanai kadai ka jingdowa jong kina ki farsi hanrei ko hanmen ko para nyihaban kan mau baro kina ki dak kishin lana ki taki kampla ki bau jisu le omdei bau kwa ban penpau ya ka bor ke chungu omdei bau kwa ban pen i ya kata ka jinglong blai ke chungu hanrei kan mau baro kina ki dak kishin baro kina ki kampla ki bau blai le ke bau jisu le ha ke jing em chungu ki kedeu bat ki theu ya u Jisu hi dalade omdei kano kadau ko Jisu le hanrei baro kine kidei kibaya lam yang abade pi shau Jisu lada ngilong kum kine ki farisi ko hanmen ko para kapan pau shai bamangi ngimdon kata ka jing pediang yau Jisu ha ka jing em ka jungi kumutau blei jungi kumutau nong suspa kumutau nong pen em jungi den mata kadau benta ka sngi ko hanmen ko para ngi haban pej ban khmi yala ka jong ka jing em hato ngi long kanu ne uno ta jinglong ko ba jisu khot ngi ban posan hato ngi dan kata ka jinglong jong u abel hato ngi dan ka jinglong jong u kain lane ngi dan ka jinglong jong kine ki farasi utrai khot wer inga bade pi i ya kita jinglong bas neu jung pi hanrei pen bet yala ka jong ka jing em aba pi pen bet yala ka jong ka jing em klampep utrai un sapadiang yangi ha ka hima ka jung u utrai un sa ai yang abade pi ya ka e ka ba pi bu akma jung u ya ka e ka ba pi dan kam na u den mata ka to kan menta ngin poson yala ka jong ka jing em ban ngin nang IT yala de namar ngi tip shai ba manga ma phi ngidon yole se ka jinglong jong kine ki farasi yole se ngidon bon sin ha ka jing em jungi ka jinglong jong ukan ai ba manta ka sngi ko hanmen ko para ngin rai kut halade ba ngin i ya ki jinglong farasi jungi ngin i ya kine ki jinglong jong ukan hanrei ngin but ya ka jinglong jong abel and your Jesus Christ. Trong ngin pla yala ka jong ka chinget nganget how blay pa budun bor Rao Jesus Christ kun pamarway jungu utrai jungi ya bulapon naman sem Bakhuid
ya balakana kamaria tesoti nushala ben hapo Pintius Pilatus la sanar pnai u la ya palateb u atas ni kebalai la me par ni kebayab ula kiu shabneng usong shakaman ublay pa badan bor baro nang tra uwan pat ban besar ki beemet ki bayab ngangai how man sim bakhuid ha kebalang Catholic bakhuid ha kaching selok ke rekhuid ha kaching map ekipop ha kaching me pat kado pat ha kaching em bom chukut amen long berkeputusan oleh pertebara nomor kecimpuh kerajaan nilai pedang yukup yang terame soal cukup kena baca kerajaan bro kalau kuat cukup jenis dan ya raya belai sejenam amen Toduai ko para baka jengknya junga ba jungpi kan long ba pedang hunak madu bleu pa badan bor baro to try pedang ni junga kti jungpi na kebenta ke jengiro berberom berkerteng ke jungu ka jeng mentoy yangi berbalang bakhuid jungu baro kawai to ai bakane ka jeng terwaknya ko try ngi kerpat kan pen khoj ban pen thamai yangi bat kan long ha kito ki babut ya kamon jong me kathame jong kabai nong bom jukut dau kris utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi to kan tiu yala ki danot tong ngai utrai blai jongi da sha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jongi bat ka jing pen em yangi Haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bakhuid ko blay badan bor bat bom jukut namar walada mem don kam ya ka jing ya ro jungi ban ka jing sngu jungi ka dehi ka jing ai jung me namar ki jing ya ro jungi kimpan yari e ya ka jing kraw jung me hanre ki ya rap yangi na ka banta ka jing pen em lengba utrai jungi uji sukres bat kumta rengkat bat ki kenuhun ruai jong ki angel ngia ro yeme ban ngi pen bana da ka jing kemen Bakudu blai ki pai leng bat pertai ki dam da ka buram chong me Wayo sana shatrong, wayo sana klem kut, wayo sana yublay junom. Ya royu tabawan, aga kerteng utrai, beneng bat pertai kidam. Daka buram jong he Wayo sana shatrong Wayo sana klem kut Wayo sana yublay junon Dashisha melang bakhuid ko try ka thamei jong ka jing khuid baro
Namar kata ngikir pad yame topen kuit pen kentang ya kine gijing terwa jungi dag bapa yaman sim jungme kum kamjer halor jungki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jung uturai jungi uji sukres hakapor baladino yu badala kaman sngoba ula pediang ya gijing sha shutam ula shim yukpu badagbaingu yame ula kedia yu badulai hala gisunran ong toshim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba nit na kabenta jongpi Hakajukurkam enda lalayabam ula shim yukukuri bat kebaingu biang yame ulai hala gisunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai bat bom chukut ia kebaen penme na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kejingmap ya kipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge bani dia kane kakure gipen na kachiyam trong mi kotra tadanu namar kata ngi bapen menta ya kajing yap bat kajing mi pa jongu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi ibabit ban yang hakmat jong me bat ban chakri yame dag bas ngret ngi karpat yame bangi ki bayo benta hakamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapanitli ka we daw man sim bakhuid token mau kotra yakabalang jong me kabla priang setelah kepertai bato penjanaya ka ha gajing ej rengkat badu Francis ukpa bakhuid jungi Uwal bet marwen yu bishop jungi kakenhun ki bishop bat baro ki lingdo tokan maulem ruya ki hanman ki para shinrang bat kantei ki baliothia da ka bakarman ya gajing me pat bat ya baro ki balaklat no ha gajing isne jong me to pnyang ye ki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yengi baro ngi karpat ye me baringkat bat ka maria thai soti bakhuj ka kmi jong ublai Ujisa bakhuj ukurem jongka ki apostol bakhuj bat baro kirukuj ki belapan snu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing imbom chukut bat binginira bat bandan burom ye me daw kunjung me uji sukris Da'u lembadu badha'u kan long ame blek pa badan bor ha gijing long kawe jongomen sem bakhuj baraka baram bar gijing ro chunom la chunom amen kumlah kumingi daw nong pen em Mat kumpul hikai ngi dekstin blai ngi nod ban ong kok pa chungi Jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kumba habneng kai ngi manta ka jungbam chungi ka ba hala ka sngi patama be ngi krangkang chungi kumbang rogi ma be ke bless ne yangi madwad yalam ngi sha ka jungpan shoi henre de pan la yangi na ka bas neu To penla yangi ngi karpat kotrai na gajing snow baro ha gajing spon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na gajing jenjar baro
gad ba ngi langap khme lanti ya ke jing kerman bakhoj bad ke jing wan pa chung nong panim jungi u Jesus Christ Ko trai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe ye ki pop jungi henro ye ke jinge jong ka balang jong me bad ha ka jing sbun jong me ta ai ha kai ka jing suk bad ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junam la junam ka jing suk trai ka dan barabor rank kat bad pi tong ini trai ya ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bad pi Hakmi ukun lang broad jong oblay hakmi ubakid no yakipop jong pertei suk yangi balasakot syaga jeng kawai jong ukun lang broad ko kan brad ngam shong hok maman rung apo kayeng ke chunga han rai shong tang dak tin kaman sem chunga kan sakia hi kamat bat kasnam Chris kan ri bat kan yelang mingi sya ka jeng embam jukut amen
Watching is qua chính đi chính ý yang mê la trese nam ma na po mau sia mê bên đạp xuân ya ca cu ri cho nga mê bên đạp Sanya kakuri jonga ngiro yeme ko Jisu ngis ngungu yeme ko Jisu kublai shibun ko Jisu nagbenta kane kapor nagbenta kane khlemat kabakhut kabakantang kabamalai hengi kuntame kajingwan rong kajome ha kadanot kajingi iwe paiwe ai bako Jisu kana gajing wan shong sa gajume hagadanot gajungi kana pan khlan yangi ken bangila ban leb ha gajing em gajungi bangila ban em kata gajing em jong gajing e gajing em jong gajing e bar gajing em jong gajing shenia telitelan hame kumba u ebel upen I yangi ya gajing em jung u hame ai ba kana gajing e bar gajing shenia gajungi kaya lam yangi banaiti telitelan yalade tang hame marwehi ko Jisu ha kane ka step yuan ra ya baro gijing don kam gijungi hakmat jungme ai ba lengba kane gijing yalong gijungi ka we ban me kana pan khlan yangi kanang ai borengi bangila ban pendam hok ya ke e ka ba malahi kai yangi ya ke e ka ba medawa yangi ban le ban em nginang bu akmat jume ko try nagbenta ki khna class 12 bat ki khna matric ke jungi ki badang tho ya ki exam jungki ai ki ne kisngi ai ba ma ki baro kinang la ban tho bha ya ki exam ke jungki kinang la ban pan khre mid bat sngi nagbenta ka jing job jong kana ka exam ke jungki ba kinyo ya kata kalawe ka ba pranai Jisu ngi wan rak ma jume ki ba pang ba shitam ai ba kinyo ka jing ko ka jing khia yu ma bu akmat jume ko try ya gitu kibadan kam kajing duai berkajing kersan kajingi kam tame na kabanta kiba dan hapdeng ki jing shitom jong kajing em kam tame na kabanta kajing kala kabamut jong kinong pop ai babaro kito basate chakum hagajing snow jong kana kaprathei kinyo ya kata kajing lai lut ke bapura ngibu khamad jong me ya kaprathei barokawai ya ki ying gisam kajingi ba nginyo ya kata kajing suk kaba me himalawan ra nadu kesngi kaba lakhaya me hakane kesna kaprathei kohan men ko para da kejing bad kejing shania bad kejing kerman how try to kan ngin duai ya kane kejing duai jong kejing duai Jubilee usnam arjar arpusan ko pau bahabeneng to ai ba kejing jong me ahangi au khon jong me Jesus Christ Wahan men jungi bat katalik ding jong kajing H-bone kan klang hagidanot jungi dauman sem Bakhuid kan kersu biang yangi ya kajing kerman balakerku na kabanta kajing wan kahima jong me aba kajing ai jong me kan kaladur yangi shakinong lur lengka bom ju shong taj wan bet ikisambai jong ke gospel dai bagito kisambai kan kaladur na shapo ya kejaj benreu pada keperthai mariang barok kawai ha kejing kmelenti batikana ya kebeneng batamai bat keperthai batamai haba anda daki bo jung ki boman laweng no kaburam jung me kan tanchan chunom to ai baga jung e jung ke Jubilee kan kersu biang yang i ki program jung ke jung kerman ka jung angdot ya ke tia jung kan show habeneng ai baga ta ka jung e kan pansapriang ya ke jung kemen ba ke jung suk jung nong suspa jungi asatla ke perthai chame ko blai jungi balakerku chunom
กันลองบรมกันจึงรอจุนอมอาเมนกกปาจุงี้ว่าฮับเด้งกันลองบกโคจกระแตงจุเมกันลองกมอนจุเมหากกันเดวกันบาฮับเด้งตัวยังงี้มันจากกันจึงบามจุงี้กับบาฮาลากสงี้ปัตมาบยังงี้กรังกังจุงี้กุมบางโรกิมาบิกเบลสเนวยังงี้บดวัดยาลามยังงี้ชากันจึงปันชอยฮันเรดปันลายยังงี้นักบัสเนวคูเบลกุมารยากับบดาบนักจึงไอเออุตรายดันบัดพาบลักรคุยพานับเปลงกันเทบลักรคุยสอกปอจงพาจิสุกุมารยาบคุยยกมีจงเบลตดวายนักบันตาจุนีกันน้องป๊อบบันตาบัดกปอร์กจึงยาบกจึงนีอาเมนกาบุรมฮาวปาบัดคนบัดเอามันเซมบคุยกุมบากลลองกบามันกองกุมจูบันตาบัดบาราบจุนอมลาจุนอมอาเมนจงยินยาด้วยhabang ilabam yakijin bam bashngam na beneng ngikarpat kotrai bangin tngan barabor yakata gijing bam da kaba dashisha nginyo yakijing em bom jukut dau kris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro unkur khu ya pi ukpa badukun badaman sem bakhoid amen tolisuk ij basikru utrai da gijing ij jong pi markeliang Isnamu Yablay. Laispa Arpunri. God does in